Namar ke jingnang kiew ki bayo ke jingpang COVID-19 ha Byrnihat ka bah hapoh ke Jirang Konstituensi ya ka mynta la tip kum ke red zone nak liang nongmihkhmat ke ni ka thaiñ ula Shimkhia mardor ban pynioh no da ka corona care center ya ka bala bo hapoh ke Bosco high secondary school Byrnihat hagani ke center la lawan pinbiang ko ba arphotli ki jingthia na ka banta ki tu ki beran kam ek jingsumar khamta mi ki tu ki longyeng ki badok ki bamla ban pinbiang ki kamra ban pynkyrpang ya ki tu ki bangat hagani ke jingpang hagani ka singi bla rai ban Pyntreikam no ada kani ka corona care center la sakhilang no MLA ka Jirang Bah Sosthenes Sohtun MDC ba Victorani ka deputy commissioner ka Ribhoi district ikong RM Korba district medical and health officer Dr. M Mauri principal ka Bosco high secondary school Father Anil Joseph bar kintubru iginongilam shinong bar kiseng long kami ya ka jelang la peniai do BDO ka Umling community and rural development block uba ar nongrum Jingko ini ke isolation center ko mana pau di mana DC benar bah kanya khampam na guta ki kilonggil ki padon ha ke jingkna ki koduk ki ba omdan ki kamera ki biang lada baca yo positive way na kuwi ke yen ki nesa inno lajar khat ki don deja ba kuwi ki yen ki don kumasan dan remut lada ki don tang ko ke kamera na ar kamera kalong kaba atau berkata bakala ban infect ikwe ki family members ki badan hak to ke yeng de ta tahu bala aila ye mana islam bakin snaya bakin bu ye kiri ye community isolation center